Mentaperlukan waraspi ke kubur. Ki strike ke Amerika ha Iran ki pilot beng keteran ke US. Tungan isngap. Beng keteran media ke Amerika ba pil ke US ya ke jingar tma ha jaka nuklear ke Iran. Panhap ke Amerika ki bom bangga buster tang ba ka pil pan penjat jaka nuklear ha Fordo. Tang na katonal jakarung ba jakami jong ka jaka nuklear ka bajulor. Ya tu ka MHR News jong ke Iran. Ki nuklear material ada pun weng lupa na Fordo ong ka report. Ya gejing pthaile os ngauru hanatan spad ha Isfahan ya tu deputy governor jong ka Isfahan new ki attack hajan Isfahan bad hanatan ki badai ki jaka nuklear ong deputy governor jong ka Isfahan shwaban terbom ka Amerika ka Iran ka ong haswa gani kalakan rialut ya ki tiar kitar ka Iran kala selut ya ki jonong kam na baro lai tri ki jaka nuklear katu ka ne por shwa ki strike ka Amerika ya tu ka MHR News Agency utrom ha ka arpo artrik junwong terbom ke Amerika ya lightly ki jaka nuklear ki bahe hanatans ha Fordo pada Isfahan kamba penhap ke Amerika di ki bom he lengba ka B2 steel bombers ha kita ki jaka nuklear ke Iran kilat pothai kubor ki thu ba ka Israel ke trilang nadu pasdang hadu bakut ha kani ka strike jong ka Amerika Iran ka Iran kelada maham balada ka Amerika kan snok ti thma na kaliang ke Israel ka bobut hadin kan long ka ka pasusi pentip ka Amerika sa ke Iran lengbaw nong raktin haka arpoi trik Jun halor kiti strike yathu ka CBS News utram ngej baki jing terbom ka Amerika kan sepelong ya ka Iran bekan paipiang sa gejai keren yathu ka CNN khubli shibun story tala London and Walk